don pat ki briew em ki baong bale ngin pule ya ki comments mo nga ngam snow day ya kata mo tang kan tiat la ngam snow ya hap ya kata ba ki ong hana ban pule comments bale ngin pule ya kata comments kam ngam snow day ya kata namar ba haka jing imngi ki briew em an ya to epi parlang haka tu ka comments nila ban tip de haka tu ka comments nila ban theo nila ban keren nila ban shai pi nila ban batai pi kanu ma te haka tu ka comments te ngila tip haka tu ka comments ngila tip mo unu briew ba simpang ta unu briew bum simpang ta unu briew ba uba long uno kinu kita ki briew long pilatip te ha comments pisno thu tang ka comments so pilas no thu ne briew ba kumta kine ki briew ba kumta mo da bun ba nga i em ki ong balai ban pule hata ki comments nga em phi bam so ya hap ban pule ya ki comments ba phim don por ban page ya kita comments hoi nga so thu ya kata ba ban page ya comments kapor kala lut don por te ban pule baro gitu comments hoi kam don por yano phi bom don por te nai pen phi bom don por te nai pen ekta ki comments mo te ngi ba don por ngin pen namar ha ka comments ngi sim ya kano ka kam ne kano ka bhana ka sniu ne ngila ban page ha ki comments mo te komentar lele ki por em ngan ya tho epi parlong ki breu ki nam page ka video jong phi ki page tang ka headlines te page headlines te kin page comments kinam sngam ka video jong phi kinam sngam ya video jong phi kin page direct kita ki comments kane ka breu ka post ayu kin pule tang kata te din kin pule ka comments jong ki breu kana ka breu kala sha comment kumta te kitu kinong comments hadin pat kitu kin penbun ya phi ya kitu ki comments kin penbun te nda ki penbun ya phi te hanta kin sa dawan ki bahadin ro dawan kita ki bahadin ro ka juhi kin pule ha comments we la sha comment kan na ka breu kan ka breu la sha comment kan hanta kita ro kin ai be kum kata hai ka ju ka comments kin ya comments sang tu kin ban beng ka ju ka comments kumta lada daily ka breu ka baki shun ya ka breu ya ubreu ne ka breu ki baki shun nem hang ta la wai yo pin yo igi comments te kum yang em kine ki parti hala surong da ki yo igi video jong nga kimpet ya ka video jonga kimpet ya ka dur jonga namar banga ngala snudur palan hakamat jongki tengah ngala snudur palan kimpet ya ka video re kimpet suada da ka comments balik kimpet ya nga ka sri ki ong nga dai ka sri nga dai ka sniang kanam page kin page wa ya ka comments kam tam dala comment lele kine ki parti la surong
nih naik pecu dang pet ya di komen kini di perti halah surok em ya nga tang ban mi hapo tang ban mi ban lech hane haplau ying ro lada de kwe kila smol ran pet di komen yang pi habang apet ya di komen yang pi ngam ong ya barok gitu ge pasti halah surok ma ngam ong ngong tang kidron bet ida lada pi upload hapo Facebook rukaju hapo YouTube rukaju kidron bet tang đây nama kata ba cái bahin cho nga đó cái bahin cho nga cái là đom ha đã cái pule ya comments cái là đom ha cái là ông này ngang này đây tăng na banta jong pi ba dom cái lòng cái sau sĩ thế cái bahin này xem giống nga ba đây cái comment jong pi đây phim tiếp bắt đây phim sau thuộc bắt đây cái những cái xem bắt cái jong pi hạt tôi đã cái gì hạt tôi cái xem jong pi một cầm rớt ra một cầm rớt bên cái xem jong pi và pi nút thì bạn comment thì ngà ya cái briew để cái sĩ cái sang cả cái bạn nút thì mình comment cũng ta có một gặp pi rồi hà cái xem jong pi rồi còn thay kala cũng ta cũng ba pi quá cũng ta pin rồiวันหมุนง่างัดจะลันเทมเมามาง่าคือหมุนตังง่างัดจะลันเทมเมาอย่าพี่อุลตากับอุลตากันป่วยกิเวปัดกินลันเทมอย่าพี่วันหมุนฮัลโหลกันตางานเทเลนอย่าพี่tâm nhà cái tu kỳ bà cái bà comment xịt nó đó là ta phim đang xóa mà phi thì mình sẽ nhìn tìm bản pule ở tu comment trong phi đã phi lại comment ni sa tip ni sa snotu ni sa tip pi cái briew cái balong kum no cái pi một ngàn thôi kinh song cái briew cái này cái briew cái là sa karawai ada kata-kata di comment cái briew ani mat karawai saoไปngàn lẽ vô ta